ka channel hatu phitep ka pediang smobha yapi sha kani ka episode bat hakani ka kanti ka channel hatu phitep kanwanra shapi ya ka khana puriskam shaphang ka reu kanthai ka ba katkom ka Greek mythology ka dei ka reu kanthai ka badan yaki bisan ha ka jaka usnyo ha ka khli jangka shuwa bangin poi syakata ka benta smobha subscribe ya kani ka channel ba pinyo shibun teli kijing kentep ba phela bat bayo jingmentoi tongin yarong manta syaka thwe jong ka jingtep shaphang kani ka puriskam Greek shaphang kani ka Medusa labe thong da ki babun kirang yale na ka benta kador jong ka khli jongka balabu thong da ki babishni pihun ya ka Medusa henrei baro ki jingthmu kila pulam no bat baro ki senrang ki ba ka Medusa kala pet kila kala mau ya ka Medusa la junyo brabor kum kata kareu kensha lani ka monster henrei ha ka jingsisha kalong mar khongpong ya kani tongin ya pet shua ya ka jing em jongka shua bakan sya tem bakan yo ya kadur kaba ikan sya hadu kata-kata ka Medusa kalong kareu kenthai kaba bhabriu hadu kata-kata bat kalong tangmaka kabalong mortal lani kabalong tangmaka kabalong briu napdeng kilaingot ki para kenthai kiba omkum ki para jongka kibalanget ba kidei kiblei ki bom yap shu lanu ro kikmi kikpa jong ka Medusa kilong uforsi bat kasito kibalong kiblei duriaw kibalanget da ki Greek ba kiladan nado bala thau ya ka perthai ka Medusa kadan ya ka jing bhabrio kaba omla shu ban batai da karmeng sentur bat lese tangki khmat kibalayo i mar khmat yaka kila ban batai hadu katno ba ka Medusa ka babrio bat baro ki reu senrang kila kwa ban yapoi kha bat ka Medusa henrei kum kadak ka jing burom ya ka blei Athena kala buri ya ka jinglong soti bat hadin kalalong kalengdo ha kani ka Athena temple daki hajar kila lek sha kani ka temple tang ban yo pet ya ka jing babrio ka Medusa wat lada ki yo ban pet tang shikhlip madro kila kubur ba usnyo jong ka Medusa ulong kum jong ka blei Athena omshim laslam e ba ka Athena kan isi ya ka Medusa namar ba kalayo lot ya ka jing yaro namar ka jing babrio jongka bat kumta kablei Athena kala sedang ban bishni ya ka Medusa ha ka wei kasni kat ba ka Medusa kadang yat ha ka jaka syap hajan duriaw Poseidon ubalong ublei jong ka duriaw ulayo ilyak ya ka Medusa bat ulasyo jing it hadu kata-kata ka Medusa kala kentat ya kijing terwa ban yapoi kha kibabun na Poseidon namar lada kakwa bahkan yailong kalengdo ha kani ka temple kahapri ya kajinglong soti jangka hakum kata kapor ublei Poseidon udan kajingyale persya ya kablei Athena bat ukwa ban kini ai na kablei Athena da kabapai yalaki khmat sya ka Medusa suki ublei Poseidon ulas ngongia hadin ba ka Medusa kala kentat brabor ya kijing terwa jong u bat kumta ulatmu ba unsura bor yaka ha ka jingting ka Medusa kala mare bran sya ka temple bat kalapan ya ka jing yarap jong kablei Athena henrei kablei Athena kamsyam laai jing yarap bat Poseidon ulakem yaka bat ula syongha artat hadin bakani kala dakjia ka Athena kala lap bat kala bitar
bakat kalengdo jong kani ka temple kala syubrat no ya ka jinglong soti bat kumta kala temu bakan pensitom ya ka Medusa henrei kamla pat ban pensitom ya Uposidon namar ulong ubakrau kat uta ublei duryo ka Athena kala tem ya ka Medusa bakan don ya usnyo besen uba baro si kata ulong usnyo uba itenat hadu kata-kata bawat ka Athena ru kala Bishni tang kata namar ba ka Athena kala pihun ya ka Medusa ba ka juyo ya ka jingyaro kishenrang ya ka jingba bariu jangka te kumta ka Athena kala tem babaro kishenrang ki bapet ya ka khamat jong ka Medusa ken kalamau ka khana kala purstet sya ka hima baro kawe bat bon ba kirang yale kila thmu ban yo ya ka khli jongka henrei kini kijing thmu baro kila pulom no namar ba baro kini kirang yale kila kalamau tang maria kendo ya ka Medusa kani kala yaijia tat anda lawan Perseus ukon jong Ublazius ubala syak dawa ba unyo bet ya ka kli jong ka Medusa ban penyap ya ka Medusa udan kam ya ka jingyarap kibele ulayo ya ka jing dakli na ublei hadi bat kani ka helmet kala penlong ba ka Medusa kan yo i ya u lada upong yaka ulayo ro ya ki sandal na ublei Hermes ban poi sya kata kajaka jingyale kablei Athena kala aida kasti kabalashna na karenong khnang ba kan penthaba ya ki khmat jong ka Medusa ba kanamla ban pen kalamau ya Perseus bat khadu khadwai la ayu u da ka wailam ka banyak ba kabala ban pom ya ka khli jong ka Medusa da kini kijing ai snobha na kiblei Perseus ula job thma ya ka Medusa bat ula pom ya ka khli jangka hakum kani kapor ka Medusa kadang armet ya kisembai jong Poseidon ubala lebor ya ka Medusa na kasnam kabala play na karendang jong ka Medusa lami arngut ki khun jong ka Medusa kata Ukrisayor bat Pegasus Perseus ulaju pendankam ya ka kli jong ka Medusa ha kapor ba hiertma bat kala yarap shibun ya hakapor ba ulajap thma ya Titan Atlas ha ka Greek mythology laju kan mau ya ka Medusa kum ka monster lani ka jingthau bakansha henrei lasno tho bakla ya ki jingthmu jong ka Medusa da ki brio baro namar ka Medusa ha ka jingshisha kalong ka basngor mensiam hado kata-kata kabalabu ya ka jingshania ha ka blei Athena henrei kani ka blei Athena kabala Bishni ya ka Medusa bat kala airo ya ka jingtem ya ka Medusa watla kamsem lakwa ban ya shongkha bat Poseidon bat le si kidei ki buito jong ka Athena hi namar kamsem la ai jingyarap ha kapor bawan le donbor Poseidon ya ka Medusa wat hadin ka jingyap la kenmau ya ka Medusa kum ka brio ka babha bat la pendan kam ya ka kli jong ka ban yale percha ya ki bor jingdong lada phismu tanat ya kani ka khana smobha like but share ya kani ka video bat lada pidon ki khana lani ki jingjia ki ba phikwa bantep khambnia smobha pantep da ka ba comment hapo ka comment section ti tangkum ni ngin pun kot chua bat ngin ya champat ha ki episode ki badangwan bat wat klet ru de ban subscribe ya kani ka channel ba pinam do sho ya ki khana bayo jingmantoy bat ki ba phla